Kesenjuk nong sen charge nong makian sep ngi area minta kala singu bleka nyau toreng risau kala pelong ye kejingelang ha pelau jong ka yeng dor ba jong ka teke snong na ka benta ban pen ko buram ye ki rirang ba ki bala no senyang ban shakri ki pat ba ka than ha ki babon ki benta kum ha ka bayarap ban kit ban ba ye ki mar ki mata ye ki kali jong ki wat la ka surak kadang dei tang ka surak klau ru kabak kam song tenat kalong ba kate ka senjong kalapen ko buram ru ya ka kong Twistina Lingdo Marshilong kalong kami ka bajuerap ban pen kha khun ni ki para long kami kate kalong kami kala juerap ru ban pen kha khulung ya ki long kami wat hapo ki kali hakapor liur haba ki sakut hashiteng nanti Jika pilihan sobhana prajoki hakaba film ya kan jam ban long kumne kumba yok mentah kaba kimat ya kikat to kat ne kimat ke bang ila khot ila wer ya phi hakan ka jingelang hakan ka si ya ka ka bakum ka sunjuk kala shim ban perkhat ban lumlang ya phi kat ne ki pat banong song sinong hoi ni dap daga jing su ben na ka banta do ka por te ka pon ke baneng kong ka bang akwa ban tem sngo sha phi ka long halor ka nongrem ba ngila seng ya kan ka sunjuk kinong sun sharp sinong kabaha kene ka sunjuk ki kentup ya ki sodar sinong ki sketri sinong bat katto katne ki rekhot na ki rekhot executive na ki sinong ka baki ki lajit rengkat ro bat ki asya ki long ki member ha kene ka sunjuk kinong sunsar sinong ki jongi kene ka sunjuk ngila form kene ka sunjuk halor kata ka nongrem banwanra ya ka jinga teli banwanra ya ka jinga dei ka bajan hapdang jungi kinong song sinong ngidang long kinong song sinong ki baduna hakiliang baro kum ki sodar ki skothu ya kata te dai halor kane ka benta niong bangila don kam ban thau ya ka sunjuk kinong san sar sinong jong kane ka mau khiat sep ni area ka badon pratli ki sinong flam da don kata gajing sgo party dan gajing sgo liang henry ni form yang ka sunjuk ban pen klan ya kata gajing adai ka bajan hapdang jongi ni dang long ki sodar ki baduna hakiliang baro henry da gajing ya snok tilang da gajing amir jingmut lang ngila pan ya pentulun ni kikam ki bedai bet karoi ka par hakani ka dong bat ka area ka jongi kata ka thong ka ba khmat du ka bangila form ya ka sunjuk ba bru cut off nem te ladu sedang ya kan ka pen khakon kan mau rai la kat nungut ki kan thei bu phila pen kha kan mau rat te phi hakan ukur kom phi judi pen kha ki khut hayung ne khut achu hospital baro kan hospital kan bulat kha long te kha chung budalap rat ordian hap kalah dalam bu ordian bu mandang lat ta ki hadu kat nungut ki man phila pen kha khon ha lok te kan ani la bon ngot bu lap rat bu lap rat larat hospital kan en afangut sangut apa enre la bon la ta hadu mta phidang peteng yang dang peteng tapi en rekano kono kayong ayong arab yang naka sorkar ka buide ba un hatte kipat ay arab re kitang ong badi unwar ki on sa tap si hajar la tela hosta la an bula cho an pacho